Ïaroh ïa U Trai, nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng kaba thiang tam U Jisu Khrist. Ka khubor ba ngan wanrah sha phi ha kane ka step ka long ïaid ryngkat bad U Blei. La pynshong nongrim ïa kane na ka ktien jong U Blei, ka kitab Genesis ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 9. Kine ki long ki jinghiar pateng jong u Noah. U Noah u la long u briew uba hok uba beit. Ha ki pateng bynriew jong u, u Noah u la ïaid ryngkat bad U Blei. Nga shim ïa kane ka phang na ine i bynta iba ka ktien jong U Blei ka ong u Noah u la ïaid ryngkat bad U Blei. Khyndiat ngin ïa peit ïa ka jingmut jong ka kyntien ïaid ryngkat. Ïaid ryngkat kaba mut ïaid syndah ne ha kajuh ka jingjam. Kum ka nuksa, lada arngut ki briew shi paralok ki ïa leit jingleit, namar ba ki ïa ïeit bha shi paralok, haba ki ïaid lynti ki ïa ïaid syndah syndah, lane ki ïa ïaid ha kajuh ka jingjam. Kawei kam dei ban tam shakhmat lane kawei kam dei ban ran shadien. Kane ka dei ka jingmut ïaid ryngkat. Kane ka thew ïa kata ka jingïadei kaba jan hapdeng jong ki iwei ïa iwei. Bad kumjuh ruh u Noah, ka ktien jong U Blei ka ong, u ïaid ryngkat bad U Blei, kaba mut ba u Noah u don kata ka jingïadei kaba jan bad U Blei. Ka bynta kaba nyngkong, ka jingkylli ka long kumno u Noah u ïaid ryngkat bad U Blei. Ka dkhot kaba 9 ha ka lain kaba shaneng ka ong ba u Noah u la long uba hok bad uba beit ha kata ka pateng bynriew ka jong u. Kaba mut u ïaid ryngkat bad U Blei da kaba u ïaid ha kata ka hok bad ha ka jingbeit. Ba hok ba beit ka mut ba kiar noh na kano kano kaba sniew bad ba kynriang. Ka Salm ba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong ka ong, suk uta u briew u bym ïaid ha ka jingïasylla ki bymman, lymne u bym ïeng ha ka lynti ki nongpop, lymne u bym shong ha ka jingshong ki barkhie beiñ. Kane ka dei ka bynta kaba nyngkong. Ngi kumno ka ktien ka jong U Blei ka ong ba suk uta u briew u bym ïaid ha ka jingïasylla ki bymman, lymne u bym ïeng ha ka lynti ki nongpop, lymne u bym shong ha ka jingshong ki barkhie beiñ. Kata ka dei ka jingmut jong ka kumno ban ïaid ryngkat bad U Blei. Ka bynta kaba ar, u Noah u im ha ka pateng lane ka por ba ka jingleh bymman jong ki briew ka la khraw eh ha ka pyrthei. Kitab Genesis 6 ka dkhot kaba 5 ka ong, te U Trai u la ïohi ba ka jingleh bymman jong u briew ka la khraw eh ha ka pyrthei, bad ba ka jingthmu baroh ki jingpyrkhat ka dohnud jong u ki la long bymman ha la ka sngi. Kane ka dei ka por kaba u Noah u im, u im ha kaba kum kata ka pateng bynriew ba ki briew, ki jingpyrkhat jong ki briew ki la long bymman. Kaba mut kim shym la pyrkhat shuh ïa kaei kaei kaba bha, lane kim shym la pyrkhat shuh shaphang kumno ban pynsngewbha ïa U Blei, kumno ban ïaid ïa ka jingsheptieng ïa U Blei. Hynrei ki la pyrkhat tang kumno ban pynsngewbha ïa lade bad ban pynhun ïa kata ka doh jong ki da kita ki jingim sngewbha kiba bun jait ha ka pyrthei. Ka bynta kaba lai, u Noah u la ïaineh ha ka jinglong bahok bad babeit, la khot ruh ïa u u nongïalap ïa ka hok. Wat ha kaba kum kata ka por, u Noah u la ïaid ryngkat bad U Blei da kaba u ïaineh ha kata ka jinglong kaba hok bad kaba beit, bad la khot ruh ïa u kum uta u nongïalap ïa ka hok. Kane ka dei ka bynta kaba ngi lah ban ïohi. Kumjuh ruh ngi im ha kine ki sngi kiba ngi ïohi ïa ka jinglong bymman jong ka longbriew manbriew ka la nang jur ha kane ka pateng bynriew kaba ngi im. La ka jingsniew kat sha baphai ngi ïohi bad ngi ïohsngew. Bad kata ka jinglong bymman jong ki briew, ka ktien ka jong U Blei ka khot ïa ngi ba ngin im bad ba ngin ïaid ha ka hok bad ka jingbeit. Da kaba ngi pynim ïa lade, ong ka ktien jong U Blei, na kane ka pateng bynriew kaba kynriang. Kam Apostol ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 40 ka ong, to pynim ïa lade na kane ka pateng bynriew kaba kynriang. Shithi sha ki nong Rom ka lynnong kaba 12 ka dkhot kaba 2 ka ong, to wat pynsyriem ryngkat ïa lade bad kane ka pyrthei, hynrei to da pynkylla dur noh ïa lade keiñ. Ka shithi sha ki Ephesos ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 24 ka ong, bad ba phin kup ïa u briew ba thymmai, ba la pynlong ha ka dur U Blei, ha ka hok bad ha ka jingkhuid, ka jingshisha. Para lok bad para bangeit kiba ju sngap ïa ka ktien jong U Blei lyngba kane ka channel, ka jingkhot ïa ngi ka long ba wat la ngi im ha kine ki sngi kiba ngi ïohi ïa kata ka jinglong bymman jong ka longbriew manbriew ka la nang jur. Ka pateng bynriew kaba ngi im mynta ka la nang sniew, kat shaba phai ngi ïohi bad ngi ïohsngew ïa ki jingsniew bad ki jingbymman suda. Hynrei kaei kaba nga la pule na ka ktien ka jong U Blei, ngi shem ba ka ktien ka jong U Blei ka khot ïa ngi kumno ba ngin ïaid ha ka hok bad ka jingbeit. Kaba mut haba ngi ïaid ha ka hok bad ka jingbeit, ngi ïaid ha kata ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Bad kumno ngin pynim ïa lade na kane ka pateng bynriew kaba kynriang bad kaba sniew, da kaba ngin ym pynsyriem ryngkat ïa lade bad kane ka pyrthei, hynrei ngin ïai im kata ka jingim kaba pynkylla dur noh ïa lade katkum ka mon ka jong U Blei. Bad kumjuh ruh ba ngin beh sha kata ka jingim kaba thymmai, kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong ba la pynlong ha ka dur U Blei, ha ka hok bad ha ka jingkhuid, ka jingshisha. U Blei un kyrkhu lyngba kane ka ktien ka jong u ha kane ka step. To ngan leit ïa ka ban duwai. Ko Pa, ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga ainguh ïa me ba me ai ka ktien jong me ïa ngi ha kane ka step ba ngin ïohsngew kumno ba me khot ïa ngi ïa kaba ngin ïaid ryngkat bad me, ba ngin don kata ka jingïadei kaba jan bad me, bad ba ngin ïaid ha ka hok bad ka jingbeit. Wat la ngi im ha kane ka pateng bynriew kaba ka jinglong ka longbriew manbriew ka la nang sniew, kat shaba ngi phai ngi ïohi bad ngi ïohsngew tang ïa ki jingsniew suda. Hynrei ka ktien jong me ka khot ba ngin pynim ïa lade na kane ka pateng bynriew kaba kynriang, ba ngin ïaid ha ka jinghok bad ka jingbeit, kaba mut ba ngin ym don bynta bad kano kano ka bymhok lane kano kano ka jingim ba kynriang ki briew. Ngin beh sha kata ka jingim kaba ngin ym pynsyriem ryngkat ïa lade bad ka pyrthei, bad ba ngin kup ïa kata ka hok ka jong me, ka dur ka jong me, kaba ka ktien jong me ka ong ba la pynlong ha ka dur ka jong U Blei, ka hok, ka jingkhuid bad ka jingshisha. A Trai Jisu, nga ainguh ïa me ba me kren ïa ngi lyngba ka ktien ka jong me. Ka burom ka jingnguh baroh nga ai sha me. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai. Amen.